khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ki pulit jong ka Nongstoiñ Police Station ha ka 29 tarik u Nailur 2022 ki la ïoh jingtip halor ka jinglap ïa kawei ka met ïap ha kawei ka ïing hapoh Khlieh Ïew Nongstoiñ. Katkum ka khubor na ki pulit la ong ba kane ka met ïap ka dei ka jong u Shemphang Wanniang uba la 25 snem na ka shnong Mawkhmahwi kaba hap hapoh ka West Khasi Hills District bad ki pulit ki dang pynlong ïa ka jingtohkit halor kane ka jingjia. Hadien ba ki pulit ki la pyndep ïa ki jingdonkam baroh ki la rah noh ïa ka met ïap sha Civil Hospital Nongstoiñ na ka bynta ban leh ïa ka postmortem. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.